Uba penya sing CM MDC Storong Kam Konsensi uba deru chairman kakasil Sartramas District Council ulong baka council kelabo yak cingterwa saka 15 Finance Commission ban menjuru yak cingdon kam bandan yak village code haman la ki dorbar snong kenang bakan la banwengi kijing e. Ya kan iu lapun pau habakran hak jelang pli yang maunong rem ban snai ki yeng dorbar snong ka snong renja hak sinengkong hak jinon lang ba titas W Khan Chief Executive Baka Council ba latip lang kharkungor MDC kanong thamai konsensi lambat kinong hilam snong bat kiwi yakni kapang tengka ban penlut bante yakni yang dorbar kalong sipolak tengka lengba ka excluded area central scheme arja khat phra kandai uba penya ulo ongru ba ka ka village code kandon hamanla ki dorbar snong khnang ba kikendrum kandram ko bami apring ki paranong song snong panla ban simrai bat weng ki jinge tang da ka dorbar snong hi Ngi don lightly ki benta pat haga district council ki belongkum ki lightly ki paya ki baskem. Ngi don ka legislative, ngi don ka executive, but ngi don ka judiciary power. Te ngi kermen ru ba le singin la ban trash dom na kalyang jungi baro lai pungut ki MDC pot district council. Ba kumno ngin la ban wan ra ye taka ye kita ki kendon ki ban kampen klan shishu kini ki lightly ki benta. Kerpang ru wat haka village level. Dangshan ngila yo ban propose ya ke 15 Finance Commission. Ya ke jingdon kam ban don yiki village code haki village level. Ngila don yiki subordinate code haki ilaka haki hima level. But haka district council ngila don yaka code. Tementa ngikwa ba kani ka code ru ka village code kan hiar haduk kishinong. Kenang ba ka jing kenrum kenram hapadeng paramangi let's say la ban shim. Ya karai dan iban wengi gini gijing na kaliang ka dorbar shnong tingi dang persyang let's say ngi kermen ba let's say ka 15 Finance Commission ru lingba ka plan sansnam ga jongki kinla ban mang kerpang yaki niki shnong namang ngim duna ngin don hadu kumbasan hajar teli ki shnong hapo uput jong ngi ka district council but kumbasan pu southly ki ilaka dan niki hima te kini baru aku melakukan pau dari CM ke district council ke ai ke sanat ke board ke recognition ke authority ya ke hima ba ke hima ke IP nomor takada mdan syu kata ke question menong kirang bak shnong pat dan board mdan kam syu ban dan jing artatien menong ki hima kim pat dan board ki CM apori India ki bapau mentangi yo bentip yaki tang hak court history nomor balai nama umdan ke constitutional protection yaki kat ba kisim khasi ki jongi kidang don kidang ne kidang pentrai kami ke sensyar khadar ke jongki namar ba don ke constitutional protection yaki te wat nam do men sem le se wat nam artatien ngin yai trai rengkat kini ki lightly ki nongrim lightly ki paya ki ba ke district council ke hima bat ke shnong ngidon kami ke jingetli te makani ke jingtmu ke jongpi kan urlong bat bepinla ban pendap ya ka hakapor ka babiang bat nakaliang ke jong ilu ngin ai phi ka support lani ka jinge don tilang bani i ya ka jingyang jong gani ka community hall ka banta ka baar ka bangakwa ban kren hakani ka por badan kiba dawa na ka sorkar ban ong ba ka sorkar ka ban itu no ya gidor basnong kani kala penlengo yang ha komuklido jong ka khasil autonomous district council babalai bangidang dan kam ya kata ka jing itu ka bakerpang na ka sorkar ya gidor basnong ki jongi ban akwa ban penkan mau ya fi bagi dorbar snong kiladon kajing itu lepa lengba kariti sensar jong kari India ka district council ka bakeduk yaki klik nong sensar baro lengba ka ang ka bangidon lapen kuk bor ya pi ki dorbar snong ya pi ki dorbar snong lengba ki sanat ki balayo lengba usiem ubah pipi hap hapok kata hima ke jong usiem tengah ngasno ban kentui pi kita basno ba pi de banya syafrang ya ke jing trekam ke jong pi kat kum kiriti sensar bala bu renti kat kum ki ak
Lada kani kadar basnong kahap apo kamiliam an. Ngasngu ba kum kadar basnong. Pidi banyak syafrang. Ya kejing trekam kejong pi. Kat kum kabor kabla penkup api. Pimdai bandan kejong kenu. Kajing sngurit mensiam. Pimdai bandan kenu nu kajing sngur tiang. Henry ngin trebe ya kam. Naka benta ka imlang ka salang. Bat kam tam ban yada ya ka hok long trai. Jong kajat benriu kejongi. Ni bakeleng saudong ki samla ki jongi ki perta ki keren bakari kadan hapedeng kajing bakajat benriu kadan hatmir jong karian ni siap tieng na kajingwan syak telem jong ki bor ki banaban jong ki briu ki banaban banwan yurat ya ka hok long trai ke jongi hendai ngi ban sungtu ru ha ka jokopon Bangidan yakani ka institution, bangidan yakani ka bor kum kadar basnong, banyada yang i kum kajai benrio. Ngidan ya ka hok, halaka jong kijong kisnong. Lada ngan suai nuksa, lada ki dor basnong, hakiwi kisnong kamtam hanong kendong. Wat ya upara khasi, baunwan song snong, kidon ki jingte, kidon ki kendon. Kat nu tamlei, ya ubriu banaba tengah ngasno bakum kadar basnong pidon ya ka hok ban penklan ban yada ela ka jong